balei u Cristiano Ronaldo uklem lej hakasngi lej on tep ia u Diego Jota wat haba udei uparlok yele kailang jungu hakari Portugal tenga pedang sohai pik parlok syakane ke channel bat lada pide bedang thamai sngo phaban subscribe like bat share te hoi parlok kumba kidon sibun ki jingkeli ba balei u Cristiano Ronaldo uklem lej hakasngi lej on tep ia u Diego Jota wat haba udei uparlok yele kailang jungu hakari Portugal bat kumba phioi ba kibon na ki player jong ka Portugal ne ki teammate jungu haka Liverpool bat kiwe pat ki player kiba uju yele kailang haki we pat ki club kila poi hakate kasngi let on tep yo bat upara jungu hanre bale pat u Cristiano Ronaldo wat haba uderu u kapten jong kari Portugal uklem la abandan benta hakate kasngi let on tep yaki te hoi parlong kadau kalong kumne kumba pitip ba u Cristiano Ronaldo amtang ba ulong uta orang yele kai football ubakan sai bat ubat tebit haka history jong ka football hanre ulong ru uta ubriu uba popular tam haka perthei barok kawai bat uba paunam habarok ka perthei kumta layethu hakilat pathai khubor bana kalyang jong u Cristiano Ronaldo ularai ba anam lej syakate ke jinglej on tep ia u Diego Jota namar ba u shifting ba ka jingdon jungu kan penthut ia ka jinglong jingman hakate ka jaka namar ki media ki fan kin pele jing mod cheu bat klet no ia kate ka jingjia namar kane kala jujiateng mansua house name arjar sipyo haba u Cristiano Ronaldo ulale sya ka jinglej on tep ia ka kni jong agent jong u Jorge Mendes ha Portugal bat hakata kapor klem khmi lenti upaj ba ubabun ulaye lumlang syabar ka ying mane hakaba ki nong krishan kila toj ban simdur bat sim kerteng kapala penmi ia ka jingkulmar hakapor balathmu ban long kapor ka bas ngabjar bat ka bas ngosi kumta khnang ban lai na ka jing benthot ka ba khamjur lapan mi no ia u Cristiano Ronaldo lang ba ka jingkhang ka ba shedin bat nadu kata kapor lai thu ba u Cristiano Ronaldo u kham snotanat ban pha ia ka jing snolem jong u hala ka jong ka jaka ban ya ka ba sim ya ka jingma ban pen kelai ya ki jing ja bas ngosi syaki jing peni hakilat pathai khubor kumta da ka ba buram ya upar lok jong u laong ba u Cristiano Ronaldo ulapan tikena ya ki bahaying jong u Jota ba undon rengkat bej bat ki bat ke jing kersan jong u hakaba ula de ban ya kren bat ki kimi ki kapa jong u Jota bat ka kurim jong u bat kila manjur ba ka jing bom don jong u kan long kalat ka ba hatam bat laong ba u Cristiano Ronaldo unlet hi dalade bat kendu personal syakalong ying jong u Jota da ka ba ai ia ka jing solem bat penti kena yaki ia ka jing kersan jong u hakane ka por ka bai ka ba amla ban mudur kublei shibon